ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Dagajing Skokya, Logajing Sharp Paria, Yakashnong Kathao, Lingbaga Delimitation Committee, Jingajant Hills Autonomous District Council, Kador Bashnong Nartiang, Klaber Thanwalete, Dagajing Kang, Jungajing Kashiri, the Dagatana District Council Affairs, Kapidang Yakajant Hills Autonomous District, Constitution of District Council, Amendment Bill, Rajar Posao. Nakalang joginong penya jangador bashnong nartiang hagakat atrik unailar kalay penya kendo yuba Cyril V Dingdo ubri sekretari jangad district council affairs pen pau yagajing persya bat airu dagador khas jangashnong yagajing persya halagajing pharia yakashnong nartiang Habikiran makabati CTV usketri shnong kador bashnong nartiang uba eswer ulang babaro iskata kashnong nartiang barok away kahapet hapok kan nartiang wayaje constituency Nre hakani kajing pihak constituency thamai kadong yaw nartiang kalahap no syamudup ladang kum gipat ba ki persya jur halokani Shushu baswer le thoru borang bashnong kashnong nartiang Uday wasyong masa hakadong yaw nartiang beladakani ketrekam kabumut bagashnong nartiang kam danrang bashnong bakan bu iki hakajing e kabakraw Wan kendo ya iba sirung do iba day sekretari jongga DSA namar ba ngim sngau hunte ya ka rukam pihak yang ga delimitation committee ya ga konstituensi ha ka chnong nartiang jongi namar ba menchwa ka chnong nartiang ka de ka konstituensi ba kantup lang bat ka umladang mentapat la pihak ya kan arting deba kentup lang bat ka chnong wa yejer hanrei ka wepat ka dong na ka chnong jongi la pihak cha modop umladang konstituensi ka pomot hangne la dibai ya ka chnong jongi pomot ha kan artiang kanek nartiang e bat nartiang b polling station ki dang hap hi sanartiang Tang kawai pat kadong kabadon hak chnong nartiang jongi la pihak cha kawai ga konstituensi kata mut cha kadong yamulong la pihak no cha modop umdang konstituensi tangi kum na keling jong chnong ngi persa ajor ya kene kejing dibai ya chnong jongi namar ba hakani kadong berok ki jingdon jing em ong be jong chnong kum ki bangs ke police station ke PHC ke don hakata gedong tang bana kaliang yang ke delimitation committee kala pihak ya kani gedong jongi chawei tangin kaliang jongi ngim sngohun wat yu ha chnong jongi ro badai na kata gedong tala dei baki kene ke jing pihak jong ke delimitation committee ke jing pihak jong ka jainti hal autonomous district council ya kani gedong sakata ke wepat ke konstituensi ke bomot ngikum ke chnong nartiang pulun brok we tang wa chnong ro ne orang ba chnong ro ngim don shu uladon chakwe ka konstituensi hakne ka MDC constituency dan kata kadau ngikum na chnong iwan ni kendo ya isar dibi dengdo na ka bentaban ngikwa ban penek ya kene gedong ha kaju ka chnong khnang ban like na kino kijing huri hura apo ka chnong kathau namar ba la dade ba kene gedong kan hap chakwe ke konstituensi ka bomot ke kata sibun he ka jingi dei bat ka chnong katha ka jongi na kata kadau ngim kwa ban kan le chakwe konstituensi ngipat chakwe ngikwa badon ha kaju lada dei cha nartiang wa yejero lada dei cha modop mladang ro dei ban ka chnong kan long ka we te dei ban split la ni ban dibai ya ka chnong kata ka jing wan jongi ha chwa ban jia ka ni ngila de pha hadu lai south legislative chaga delimitation committee hejoi por le hak ba ka delimitation committee kan penlong ya public hearing hang te ha juai ha district library ha tugas ngiro ngilayawan paibak na ka chnong jongi ngilaya mi bon tangi bo kajing percha ha toro ha ka memorandum ro ngilabo biang ban rimany ya kata ka phang hanre na kaling jong ka delimitation committee kam sngap te hachwa ban long ka dorbar yang ka jainti hal autonomous district council ha tugas ngi pratrek ngilawan ya kendo biang yaw CM ha yingsa jong u ban penek ya kene ka dong badon ha chnong jongi
cha senong nar tiang hi amde ban phia cha ne ban dibai ka cha kawai ka constituency ngelawan hayeng sa jong u CM bedeu local MDC jong ni dan keling jong uro ong la ban le ya kene te wong pen ban khele ya kendo baru sekretari yang DCA chwa bangin ai ya bil cha ga DCA hado mata bangi ya keren bat i sar ga bil kam 4 poin chane cha DCA kadang dei cha janti hal ton council tang ba ne keling jong sar uang unsa cross check ya kene ka jing ya kene ka petition dan ne kene ka jing tho jong i bat kata ka jing phia ka jong ki dan ne ya kata ka ba pen bai thamai constituency ka de ne kam de kumba dawa mangi te nada usari ubalong kum ukle kum sekretari ba de pai ya ka district council bra kui la da ki chim khia ya kene ka kam tharai ki lab hi ba ka de ga jing sha kumba ngi dawa ne kumba ngi a jing tho ka jing do nong phi hang ne ka don sibun la sumodor la ha ka senong jangi ma kata ka senong ka badon ba phia ya ka senong jangi sumodor ko nuksa ka benangkong la de ba u he senong jangi na kata ka dong te chu phia chakawai constituency la ka long ba ha ka development phi u he senong udon chate ngi don chini te kumno ban ra ya ka development ha ka constituency yang jongka MDC tala de pat sumodor ha ki tagi PHC police station dan ni ki bang ki kentup ceta cha kawai ka constituency tangi kum na kaling jong kachnong ni kataro ngi tharai suki pasuki yo le sei saka ta ka dong ro kin le re ta te ngai kum ta ngi don ban ong ngim kwa ban ya kita ki development bro bodon kata kadong makin le ni kwa hi ban kentup ha ka nartiang pulun hi bro ko be da de ba ka DCA kan sim kat kum ba ka district council ka lepas da de ba kum ta ngi kat kum balarai da kedor barsenong ngila ban boycott ya ke election ro ngi sedang tho ya kilat kilti kum no ban yai halor kan ka kapang namar beng singo hun te kat ba dang don kilat ngin sepercang yo la se habakut ngin hab file cha kut ro hab le kan ta la de ba ki pdeng ye kan sar un chim khia ye kan te kala ngi ro la hun da ka dong jong i kan ne chanar tiang constituency te ngi ro la hun tang katai oh MLA rong ni kan do bon sin tang bau MLA ro ha bai de ba kan ka phang wong don yung tip dan lat hi ban kran do urki long la IT cha ka nation committee ka de independent body te na keling jong ki lo kim la ban tuklar ki ong kom ta kai na kata ka daw dang ban se ni hap pan heri ki jing tho lamba jong ka nation committee hadu upoi menta ka sngi chane